wat ju penlang ya kapisa kine kide ki kentin ki baningkong ba upai jonga uju ong barabor syapang kapisa haba ngayo sngew ya kane ngam sngew thu bat ngasngew dombru ya namar hangno ba ngapet hangno ba ngasngap kinong hikai kikmi kikpa bat ki paramarjan ki ong ya kane kaju penlang ya kapisa yada ya kalawe jongpi bu kendiat manla ubnai kumta haba upai jonga upet yanga remun bat uong watnom ju penlang ya kapisa ngap sngotu ya kane kajing ong jong henrei hadin pat uong biang kumne watnom su penlang ya kapisa penlong kapisa ba kanroi hadin kata upai ulayah tu yanga ya kawe kajing ya tu kana ka khana ka bangam la su ban klet ka khana ka ba ngakwa banyasam bathi menta kasngi ha ka we ka snong ka baret ka pajngai pha na ki jaka sor we uriu tuman ula syong lasa ha kata ka snong dai ubriu ubasneu udon ya ka do nur ka basbun uij pha ya ka yeng ka sem la jong henrei kita ki briu jong kata ka snong kesin kerteng ya uriu jaitu manla kasngi katpa ki we pat ki rangba ki lech shala ki jong ki lengkha ki kit ya ki ding bat ki ker ya ki jingket bat ki treshi tom wat hapdeng ka jingsit jong kasngi henrei une uwei pat uriu tunman usyong hatrai uta uwei uding ubahe bha upej ya kasun benang upej ya ka jingki jong kilo upej ya ki breu ki bayai lenti lagata kasurok bat upho sneu upho sneu ha ka wei kasngi ujuong ngan pli ya kadukan keparit ki breu ki wan thet jingthet na kadukan jonga ha ka wei kasngi ngan sa thet artli ki masi lane lai tli bat ngan sa di ya kadu ha ka wei kasngi ngan sa te ya ka yeng ka bakham pha ka yeng ka bakham khlain ka ba don ya ka tunum yeng ka bom jau chu ha ka wei kasngi ngan sa long ubarius pa henrei kata kasngi kamwan lanu ru namar ba ushu posneu usyong bat uposneu bat ushu ap ya kapor kepadai ap ya kalat ka kabu ke babiang ap na kabenta ka ka bom syem la tikna bat khenyat ya syakmat bat kata ka jing khenyat ya syakmat kamwan da lade ha ka ba ningkong ki breu kata ka snong kirkhi ben ya ki kran kai kran birya syapang jung pej lawan biang une unong posneu bakrau tam hatrai uta uding henrei hadin katu kanisnam ki sanga no pan kran ben ya kim sneu birya shu ya ka jing le jung henrei ki dap da ka jing sneu se namar kila ban ya ka ba uta utenman umla ban kapor kelanang ya syakmat ki khun jung kila he rasan bat kalok jong uru kala tenmen pha yang yak ren khendiat syapang kane kalok jong uta uriu teman namar ba kat ba uta utenmen udang syong bat posneu dei maka ka ba pen yala ka jong ka yeng ka sem manla kasngi kane kalok jong ka khidang step perngap ka syat jingbam ka sat yak jan ka pen khut yala ka yeng ka lech banra umru kala persyang da ka bor ka barit jongka ban pen yala ka jong ka yeng ka sem kane kalok jong uta uteman kam ju wadau le dom ya kadai ka briu ka bayai sya pha kadai ka briu ka baklan henrei ha ka wei ka janmit hadin ka sngi ka bajrong bat ka ba pha klasyong hasenda jung bat kala kren ya jai bat kala ong kumne ki jingpo sniu jung phi kilong ki ba itanat pha ngati phidon ya ka do nur ka ba pha henrei ki jingpo sniu kemla ban pendap ya ka po ki khun jungi ki thangan ngidon kam jingbam ngidon kam ya ka pisa ngidon kam ya ka jingtre usngap bat ula kongu yala ka khli suki bat ula ong ha ka wei ka sngi ngan sa syam ya kelenti ha ka wei ka sngi kadai ka kenten ka ba ma pha ha ka wei ka sngi kadai ka jingyap no jong ki jingpho sneu da ki sngi ki tayeu ki bnai bat da kisnam ki layat bat ka jing kamlong ka basu ka jing kelanang kham shu ka jingbam kelas dang duna ka pisa kelas dang lut ka tunum yeng jongki kadang lek lada wan uslap ki juti jongki ki pe treu bat ki jan phong jongki ki la rem pha bat hadin ka wei ka met ka ba pen kala lut yak ai baro ai kala ja hata ka met uta utenman ula syong hapo ula sneu khia ka men sem bat usngeu se haba uta ukhun persa jung ula wanrung ha ka kamra jung uta ukhna ulong ubaret bat ubarai kho
bad layaj dak kejat sudah hakata kamadan bad layaj suki sya uta upai jong u bad dak sur ke bajam bad ke barit jong u ulah keli ya upai pai nyidon jingbam ne em ngalat han kata kamai i kalayang bad kalaj pej hakata kaduli henrai kata kaduli kam don ai ka theli suda don ruti don ja don ruhadam don ai uta utemen ulapet ya kadur khmat jong uta ukun ulapet ya kita ki kejat suda ki baret ulapet ya ki khmat ki balui jong uta ukhna syam la dom syam la ngeusi rejar jar uthan bat kata kalapen pat ya kadonut jong uta utemen ulas ngeu pangnut hadu kata kaba pat ngeu kumle mensua ha kamet jong u henrai hakasyadem bat hakadonut jong u ulas ngeu thu ya ka ha kata kamet ka basai bha kaba simple bha henrai kaba pangnut kijing po sneu kilong ki bha kijing po sneu kilong ki badon kam henrai tang kijing po sneu kemla bansa yala ka yeng ka sam syam la yo thia ha kata kamet ulaphai nakawai kaliang sa kawai pat ka po jong u ka thli ka jabing jong u kelas ngau kumban thai no perkhat ya kita kisnam ba ulapan lot kai man la kasngi hatrai ding man la ha kawai kasngi kamwan lano ru bar hakata ka step ka pringap ula shem ya kawai garai ula khi thia dang step shwa baki wei kin khi ula phong ya kita ki juti jot jong u ki ba pe thleu bat ula me na la yeng bat hakasen ka baning kong la bun snam ula lej ben wat jing trei ula kala long nong trei lengkha kasngi ka baklain bat basyet ka khendau ka barkyang bat ka bapat pedang bara ya mo khiu bakya jong u ulah tresi tom ha kata ka lengkha utrei da bun kenta nadu dang step hadu ban da step kasngi kamet jong u kapang ki kejat jong u ka eng hapo kita ki juti bala jot jong u kikti ki bajam jong u ba usyong suk da kisnam ki kelalong kikti ki ba bar ki bajwat mala kamet wan phai syeng da ka jing tha jing jerem hadu kata wartang bandra yala kikti dala bhasu kata kamai i jasyat jingbam kar kaba kidon kau tang khendiat uta ukun ujumare syaula upai pat ukli tuan ra ayu menta kasngi uta upai ulapen i ya kajing kamai kabarit jong u kartu karnek tele ki pisanar tang khendiat bat ula ong da kasur kapajam kalong kabak khendiat henrai nilayo henrai tang kartu kanipor kajisa kabasngupsi kalapau syai kapisa kawan kapisa kalej kajing bam lalut kidawai lalut haba utau kun layo pang henrai kajing kasyong kasa batki ka trum jing kadang lik ladawan uslap kijing bam ru kim dap tang ban bam ka jing im jungki kalanang kham khia bat kham shu uta utamen ulah tre lakta uda tre sitom hadu kata henrai usngau ba une sa hakaju kajaka ha kawe kajan med ulalej pan thit jing thit na kawe kadukan hapo snong hapo kata kadukan ladon chicken hun kita kirang ba kibaya thu khana parlo kane ka khana kadai ka bajrong pha ngan penmi shwaya kane ka pat sngo ba kuman hapo lada pikwa ya ka patu khublai sibun